Shubor nakaslem jong unongsan hima. Working President Jong Kakun hinyo trap National Awakening Movement uba Thomas Pasa uloong baka seng na du usnem arhajar pra ter shaneng kalaya kun bet nakashap Jong Kawad. Badha kani ka kinti ka bamentaru kani ka shap Jong ka seng kani bet kumjuhi. Habakali na ka daw ka seng kamya kun ne yale ban penyo bet da ka shap Jong uknam bat karinti kumbalayo haus nem arhajar lai. Uba Thomas uloong baha kapor bala penkha ya ka khnam kaseng kalashim ya ka shap jong ukhnam bat karanti kum uta ushap jong ka bat ha katu kapor ukhnam bat karanti kidei ki shap ki bampat penankam da manu Henry Hadin pakatapat kalawan no kawai kaseng na Maharashtra ya kabalatip kum ka Shiv Sena kabalashim no maka ya ute ushap bat kabala pelong ya kaseng bakan du no ya kate ka shap bat baka haban shim no ya ka shap jong kawad kum ka shap jong kaseng uloong bahakaan ya kun election jong kari India kidan arjat ki shap kata kade jong ka reserve symbol bat ka free symbol hakaba ka reserve symbol uday ushap ubala mangkerpang na kabanta ki seng san perthai ki bahe ne kita ki seng ki balayo ya ka jing ya ithu katba u free symbol pat uday ushap na kabanta kabaya kun kum ki kertong shimet ne ki seng ki bampat yo ya ka jing ithu kat kum ka jing penrung kerteng jongki bat ke Election Commission of India shushu uba Thomas uloong baki patba ki deban sothu ba ya ki election hi onomla banya kun halor ka shap namar kamdei ka shap kaba on Punjab election Henry ki de ki mat ki jura jong ukertong bat kaseng bakin ra na kabenta kabha kamyat jong ki patba nong shong shnong nadu arjar rater hi nakalenga khnam ila simbe ya kawai untau symbol juga parti na utak election te mentak kanti kande ko jo hi symbol juga parti na borok candidate kande sharp joka white ina habangi au yo symbol ngi ban sothu bai kawai lama larang kan symbol ngi hakren yang alot ya ka allotment of symbol act 1968 but ni nakalian ka khanam ni hakapor bala penkhai ka khanam ni la sim ya u khanam urunti kum tau symbol jong ka seng but hakato ka por khanam urunti udai u free symbol but ni la yo ban sim yo tu symbol kande hakadin kata pada kawan no ka party nang thila po Maharashtra ka Shiv Sena kala yo no kala sim no maka kum reserve symbol jong ka nang hadin kata pada ngi ladu no te nadu kata kapot pada ngi simbe ya kawan kumba symbol ko jongi te kumbang ia suthu hi barolang ba ka Election Commission of India le hi ani kun election kidon ba arja ki symbol kata kade ga reserve symbol but way de free symbol u reserve symbol udai u symbol uba lamang kerpang na matakin ki party he jadi ki bangi khat ke registered recognized political party but free symbol pada udai lese nak bentar ki bani kon independent but nak bentar jo gitu ki political party ki ber registered but unrecognized kat kum ka registration jo ki ber Election Commission of India de halor kini ka dawi ba nak kali ngajungi ha bana do ar rai la ya nak dia ba thmai ki la tin bet ta ande gawai ka jinga sneu ka jonga ka bangal akren ba ki bon balang ba ngiri ban shai ka juk kala start ba kala shai ba manda wa ki election ngimla bani khun halor symbol pi omde symbol uban Punjab election kide kimat ki jura jo ukur tong jo ka political party kiban let's say baki pai ba ki pai khamat ba kat ku ga jing saindo jo ga allotment of symbol 1968 ni so thu ba Election Commission of India ka hapon ra na do symbol haka election namar nadu ki por ki ba pun ba ki kendong hari India ai bro kawai ki kimnang ban pule ki long illiterate kim tip ban pule da kata hindi na ban pule da phareng te usymbol pada open stroke hindiat ya ki ya barok lah ba uni kakti kade kongres ti karama ma persyang ban yalap ya kane ka khoboru ba kipai ba haba kilech ki election hoy usymbol ude ban pensuk ba kinum bakalah Henry kabakongsan pada bagi pai ba kini ber phai khamat kadai sekimat ki jurah lagi tak principle bagi polisi ki bagi political party lagi kana di simet ru ki don haba ki terwai lagi kum kita ki candidate kum ki party banyak hunnya ki election